jeng kinong kwai dohkha ka Eastern Narpuh Border Fishing Association ka penpau ka jing si ba Sngewkhia jur namar ka jing yap pathar ki dohkha hakawa Apha ka badan ha omkyang Narpuh East Giant Hills District nakaliang ka association ka suba jur ba ka jing yap ki dohkha ka dai ka jing theh dawai bi ki briew ki ban ka ri Bangladesh u president jong ka Eastern Narpuh Border Fishing Association u ba fin surang ulai thu ba ma u lambat ki khot tang shiyo jing tip ya ka ni ka jing yap ki dohkha mar kila hiar shakatai ka wa bat kila sakhiru ya ka ni ka jing yap ki dohkha bat ka jing per ki dohkha hasla u president ka association u kan tho jur ba imat kani kala bandai ka jing le dusman ki briew ki banagari Bangladesh ki badan jing mot banwan reng to shari India na ki jaka ki balong khlau kiba hajan kawa Apha henrai menta bakila bon ki briew kiba julik khwai shakatai ka jaka nakata kadau imat kiba na Bangladesh kim so yo lat sho banwan rung to kumta kilale de kini ki kam dusman laban rap uba afin surong kaba penlong ye ki dikhot ka association ban subajur kadai namar haba ki dikhot ki ya ter na ki road jangkawa kilala pru sandali ki bilar dawai bi kibla itho shai be ki dei nagari Bangladesh Nagaliang ka Eastern Narpuh Border Fishing Association kala penram jur ya kani ka jingwan le dusman ki briew ki banabar par haga jogapor ka association ka penram ru ya ka jing le ki sipai border security force ki bom sham la satya bante lakam ya ka jingwan rung to ki briew ki banari Bangladesh So nagliang yonga kamu presiden yong Eastern Narpuh Border Fishing Association kadin wade yok kubor na ki pranong chongchnong yong gani gathang tiang yong ini ni human le hiju por ki member yong association ki yong i wade e jing tip changa kamu presiden halor jing em yong ki briew ki wa the pendusmon ya da kibi gani ka wa Apha yong i nadu ni ka tha ko put i wa thlen chorum de yo bi de the ini ki klong kini ki klong ki wa i na kaliang yonga kamu presiden rengkat wa ka association yong i de subajuri wa kini kibi to de the da ki briew ki wana Bangladesh ya ki wa da pensekit kini ki dawai to ki wan na po ka Bangladesh te ka jingle dusmon yong kini ki dikhar bangla ki wa i de subajuri wa pen nduk mensen ga ya kinong chong tam yong gini ki area ki wa hap po kini ka association yong i yong leteli ki chnong kyang partakona wat wa ka kuliang dan kaliang yonga kam presiden penrem jur halor kini ki briew chim kebu ki wa da pensi pendot ya kini kawa ha kawa kini kawa nadu ni tau haduk badawan survey de long khamat yonga rengkat we ki dekot yong ka asian sedut style fencing ka jingjap yong gidekha ki wa em du hapo ni kawa nadu ucitap ki tham kam ter ki dokha ki wa he ki yu ki wa i de yo him khap tu kan ni ki wa kai de yap lut ki de ne kaliang yonga kam presiden halor kini ke jingjia penrem jur wa i ne ni chakmat daun le i kunu ka kam ko budde ni lada i chem ya gani ki briew ki wa pensi ya gani ka yong gani ka wa ka wa i kam ka assistant ko wa da tho ki lak tulki hawa kam nu ko lak yo penne pensai i ki do ki wa em hani ka wa nang wa ki nong chong ki wa ai ki pelut por gani ka wa da go khwe yo ki bam ki kan thai khna ki riu rong ba ki rawan ki fer ki wan ne ka leng ki snong wan khwe gani ka wa te de ki jing le chun yong gani ki briew chim ka bu kani ke paman ke wasong si ye i kam ke assistant hawa chem ye gani ke jingjap yong kini ke wa ne step mar ya ne ke liang yonga kam persen rengkat ki membar da wan ne ru je step yo wan pai ye gani ke wa ba de chem sekiri wa kani ke wa da man ke wasma hadu kate ko mje ne de tang cha ne step sma ke wa churo sinter yong kini ke wa ne step te duni don hi kenten ne ke liang yonga kam presiden kentu ye ki perlok perajor ki nong snong wa em kam u ye pai selib ha ini cikman tam ye kejingwan de kejingwan yo lat yong ki khar Bangladesh wan sia hapo put usam yong ni ga chnong ka thau i tam ni ka wa i tho ki lat ki luti wa kam nu le yo pensi i ka wa le se de kejing em yong ki ni ki bru nong chong ki nong khwe thani ka wa pendu lat ye ki yo wan ki chupo uria put usam yong chnong i yo wan kit i te ki jing em kam yong ki te ni liang yong nga he ni mo do wa de yap ni do ni ka wa i ni liang ka assistant rengkat ki nong chong snong udu ni kemen nang yai thu ki lat ulti kam nu le yo penne pensa ni ki ni skot bat u khang